Nga ainguh biang ïa U Blei ha kane ka sngi. Ba ka dei ka sngi kaba ngi ïoh biang ïa ka ban sdang ïa kane ka taïew. Bad ba nga ïoh ban ai kane ka ktien ka jong U Blei sha phi. Nga ngeit na ka bynta kito kiba ju sngap ïa kine ki jinghikai ha kine ki voice message jong nga. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka jingïaid lynti jong phi, kumno phin sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Bad ba ngi lah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Trai ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Nga la kren bun ïa kane, kumba katto katne ei ei ki voice message jong nga. Te mynta ka sngi ruh ngan bteng biang ïa kane. Tang ba nga ai kyrteng mynta ka sngi ïa kane ka sur ka jong U Blei, kaei kaba pynsangeh ïa ka sur jong U Blei. Phi i, nga kwah ba ha kane ka por phin ïoh ïa kane ka jingshai. Namar lada ngim ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, kumba nga la dep ong ha ki jinghikai shakhmat, ka dei ka jingeh kaba khraw ban shakri U Blei da kaba shu antad, ban shu tharai, ban shu mutdur lane ban shu leh la ka leh, lada ngi khlem da ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Nga da kwah ba ngin ïohsngew, namar U Blei u dei uba sngewtynnat ban ïakren bad la ki jong ki briew ki jong u. Te mynta ka sngi ngan pyni ba U Blei u kwah ban kren sha ka jingim jong ngi. Hynrei kaei ka daw, balei la pynsangeh noh ïa ka sur ka jong U Blei sha ka jingim ka jong u briew man la ka por? Balei U Blei um treh ban kren? Balei ki briew kim lah ban ïohsngew shuh ïa ka sur ka jong U Blei? Kane kan ïarap shikatdei ba phin sngewthuh kumno phin kiar na kine ki jinglong, khnang ba phi lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong u nongap langbrot man la ka por ha ka jingim jong phi. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan pyni mynta ka sngi ka dei na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 59, na ka dkhot kaba nyngkong bad na ka dkhot kaba ar. Ka sngewbha na pdeng jong phi, phi lah lyndet ïa kane. Hynrei ngan put ïa ma nga nangne khnang ba kan long ka jingïarap ïa kito ki bym da kynmaw ban ïohsngew ïa kane na ka por sha ka por. Te ha kane ka kitab Isaïah lynnong ba 59, dkhot kaba nyngkong ka ong, ha khmih ïa ka kti U Trai, ym shym la pynlyngkot katba kam lah ban pynim, lymne ka shkor jong u kaba khia lane kaba kyllut katba kam lah ban ïohsngew. Hynrei ki jingbymhok jong phi ki la pynïakhlad noh hapdeng jong phi bad U Blei jong phi, bad ki pop jong phi ki la kah ïa ka khmat jong u na phi, katba un ym sngew lane un ym ïohsngew. Kane ka long simple, ngan kren ïa kane namar kane ngam da kwah ban shong slem, baroh ngi ïa tip ba U Blei, ynda haba u mut ban kren sha u briew, nga kren ïa ki briew kiba la shakri Blei, ba ynda haba ki briew ki ïaid bad U Trai, U Blei u kren ïa ki man la ka por. Hynrei ha ka jinglong briew ngim biang. Don na pdeng jong phi kiba hap ha ka pop. Bad ynda haba ka pop ka ïoh jaka ïa ka ban shong ha ka jingim ka jong u briew, ka kah noh ïa ka khmat ka jong U Blei, ka kah ïa ka sur ka jong U Blei, ka kah ïa ka jingkren jong U Blei sha ngi, ka kah ruh ïa ngi na ka jingïohsngew ïa U Trai. Te kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane, kaei kaba pynsangeh ïa ka sur ka jong U Blei na ka jingim jong ngi ka dei ka pop. Kata ka long clear. Ngi donkam ïa ka ban pynbeit ba la ka por. Phi, ngan buh kumne. Ynda haba ka don ka pop ha ka jingim, ngam ong mo ba ngi janai lut, ba ngi biang lut baroh, hynrei ynda phi poi ha ka jaka kaba ka pop ka ïoh jaka, ngam ong ba U Blei um kren shuh, hynrei ka wan tang kato ka jingpynkynduh, ka jingktah, ka jingpynkynduh bad ka jingïai kren ka jong U Blei da ka jingpynkynduh. Hynrei ban ïohsngew ïa ka sur kaba sngewtynnat ka jong U Trai kan ym wan shuh ha ka jingim jong phi. Namar U Blei un ym lah ban communicate lane ban ïakren haba u briew u shong ha ka pop. Bad ka don kaba pynsangeh noh ïa katai ka, mo, ka frequency jong ka jingïakren bad U Blei. Ka long kumba ka network ka duh noh, bad phim ïohsngew shuh clear ïa ka sur jong uwei pat uba phone ïa phi. Ynda haba ka la thut ka network, phin ïohi ynda ba ka waves kam don shuh, phin ïohi ka don kaba long disturb, ka wit, ka pynthut ïa ka jingïakren. Ka long thik kumta ha ka jingïadei bad U Blei. Ka pop ka pynwit ïa ka network jong ka jingïakren bad U Blei. Te ngi donkam ban pyrkhat bha ïa kane ba lada ngi don ka pop, ka dei ngi ba ngin pan map, ka snam jong U Trai ka pynkhuid, bad ngi dei ban ïaid ka jingim kaba pynbeit pynthymmai lade bad U Blei na ka por sha ka por. Ngan ym da kren jrong ïa kata namar baroh ngi sngewthuh ïa kata. Hynrei kaba nga kwah ngan kren dei ha ki katto katne ki nongrim. Baroh ngan kren ha kane ka por, tang ba ngan kham shong ha kine ki jinghikai namar ki dei kiba donkam katta katta. Kawei kaba nga ïohi ha ka Baibl ba U Blei un ym lah shuh ban kren, un ym lah shuh ïa ka ban ïadei, ong noh, ha ka jingïadei bad ki briew kiba la shakri ïa U Trai. Kata ka dei lada ngim lah ban map ïa ki briew kiba leh sniew ïa ngi. Lada ngim lah ban im ka jingim jong ka jingïamap, lada ka jingbym map ka don ha ka jingim jong u briew, nga nud ban ong ba uto u briew um don jingïadei bad U Blei. Namar nga shem na ka Baibl kumno U Blei u lah ban ïadei bad ngi, dei tang namar ba u map, u ai ka snam ka jong U Jisu ban pynjaw la ka diengphna ba ngin ïoh map. Bad hadien ba u map ïa ngi, u khot ïa ngi ki khun shynrang, ki khun kynthei. Bad ngi kylla long ki khun ki jong U Blei, ngi lah ban ïakren bad U Blei, ngi lah ban duwai, u ïohsngew ïa ngi bad u kren sha ngi. Ngi ïohsngew namar balei? U map ïa ngi. Bad hadien ba U Blei u la map ïa ka jingim jong ngi, phi tip em, katkum ka Baibl ka hikai bun ïa kane ha ka ktien ka jong U Blei. Ngan shu kren ha kane ka por khyndiat bad ngan pule ruh ïa phi na ka Baibl. Phi kynmaw ïa U Jisu ba u kren ïa ka jingngeit ha ka Gospel ka jong u Markos lynnong 11. Ynda u la dep kren ïa ka jingngeit, u ong kumno? U ong kumne ha ka dkhot kaba, lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25. U ong kine ki ktien: Haba phi da ïeng kyrpad ruh to map, lada phi bat sngewsih ïano ïano ruh, ba U Kpa jong phi ruh uba ha ki bneng un map ïa phi ïa ki ryngkang jong phi. Hynrei lada phi phim ïa map, te U Kpa jong phi uba ha bneng un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Kane ka dkhot ka kren shai kdar ba lada ngi mut ban ïeng ban kyrpad lane ban duwai, kaba nyngkong eh kaba u kren hangne u ong ïa kine ki ktien: To map lada phi bat sngewsih ïano ïano. Namar lada phi phim ïa map, U Kpa jong ngi uba ha bneng un ym map ïa ki ryngkang jong ngi. Phi, balei nga ong ïa phi naduh ba sdang, balei U Blei u lah ban kren sha ngi? Dei namar ba u la ai ïa U Jisu ban ïap la ka diengphna, ka snam jong u ka ïeng ban map ïa ngi, ban pynksan ïa ngi bad ban pynlong ngi ki khun ki jong U Blei da ka jingngeit. Bad u sa lah ban ïakren bad ngi. Te lada ngi la ïoh ïa ka jingmap, hynrei ngi khlem lah pat ban map ïa ki briew, phin ïohi lada ngim map hi, ka sangeh ka sur jong U Blei. Nga kren shai ïa kata. U Blei um lah ban ïakren bad u briew bym map. Nga nud ban ong wat ka jingïadei ruh bad U Blei ka jngai. Nga nud ban ong ba lada utu u briew u leit na kane ka pyrthei, lada u khlem lah ban map ïa ki briew, ngam da ngeit eh ba utu u briew poi pdeng. Nga kren kham khor. Namar nga ïohi don ki briew kiba shakri U Blei kiba bud nud, kiba kren sniew, kiba nud wat ban pynbna sniew ruh, kiba bat sah ïa kaei ka jingbakla kaba da ki bun snem, kiba bud nud ong beit bad ka ktien kaba kham eh. Ha kano ka rukom ngi mut ban shakri ïa U Blei lada ngi dang don kum kata ka jinglong? Nga kwah ba ngan pyni ïa phi nangne ba lada ngim map hi, ka Baibl ka ong U Kpa jong ngi ba ha bneng un ym map. Te lada um map, kumno un kren sha ngi? Phi, ka dohnud ka bym map ka dei ka dohnud kaba eh. Bad ka dohnud kaba eh kam lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Ka jingbym map ka pynsangeh ïa ka sur ka jong U Blei. Pdiang ïa kane kaba nga kren mynta ka sngi. Namar ngan ym lah ban kren lut ïa kane ka jingïamap. Hynrei kaba nga shu kwah ba ngan pyni ïa phi ïa kane ka por, ba ka jinglong mynsiem kaba halor jong u briew ka dei ba u briew u lah ban map ïa ki briew baroh. Kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba halor ba u briew u lah ban map ïa ki briew baroh. Kaba nga sngewthuh ma nga ïa kane ka jingmap ka dei ba ngi dei ban map ïa ki briew baroh. Ba ngi dei ban lah ban map. Ym don lynti da kawei pat. Ka jingmap kam dei ruh kaba ngi lah ban shu map ma ngi, hynrei ka donkam ka jingaiei kaba na U Trai. Phin ym lah ban map ïa ki briew kiba pynmong ïa phi da ka bor jong phi. Ynda ka la mong ka dohnud bad ka jingmut, ka jingkynmaw ka sah. Phin ïohi wat lada ngi kwah ban map ruh ngim lah da ka bor briew. Hynrei ynda haba U Blei u ïohi ba phi kwah ban ïaid ha ka jingmap ka jong U Blei, ka pynlong ïa U Blei ba un ai phi ka jingaiei, ba phin ym don jingsngew ruh wat lada ki briew ki kren kaba sniew ïa ka jingim jong phi. Bad kata kan pynlah ïa phi ba phin, ym ong tang ba phin shu map, kan pynlah ïa phi ba phin ym don ei ei ruh em kaba phin bat ïano ïano. Namar U Blei u ai phi ka jingaiei kaba phim da sngew ei ei shuh ïa ka jingkren jong u. Nga kwah phin poi sha kata ka jingmap. Ngam ong hangne ba ngin shu map lut ïa ki briew kulmar, ngam sngewthuh, kaba nga kren hangne ka long kumne. Lehse ngan da pynshai ïa phi. Phi, ki don kiei kiei kiba ngim ïahap ïa ki nongrim. Lane ki jingleh ki long ki bym dei katkum ka ktien ka jong U Blei. Ki long pyrshah. Ngam ong ba ngin ym map ïa kita ki briew. Hynrei phim lah pat ban compromise lane ban hiar sha kata ka jaka kaba phin pdiang ïa ka bym dei ba ka dei. Kata ka dei kaba bakla. Ba phin pdiang ïa ka bym dei ba ka dei, ïa ka bym shisha ba ka dei kaba shisha. Lada phi la ïohi ba kam dei, phi ong ka dei, tang namar ba phi kwah ban map. Kata ka dei kaba bakla. Ka jingmap ka don bad ka nongrim. Ngam kren ba phin ym map. Ngan shu ong beit noh da kawei ka kyntien kaba shai. Nga pyrshang ban map ïa ki briew baroh, bad nga lah ban map ïa kiba bun. Te hynrei ki don ki katto katne ki nongrim kiba ngam lah ban pdiang. Kam mut ba ngam map. Hynrei ngam treh ban pdiang ïa ki nongrim ki bym dei. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kata. Ka jingmap ka dei ban don ha khmat. Ba phi hap ban map ïa ki briew baroh. Nga ju shem ïa kane ka jingmap ba ka dei kaba donkam. Namar ba nga lap ïa kawei ka jingshisha. Ba lada ngi lah ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi, U Blei ruh u lah ban map ïa ki ryngkang jong ngi kiba ha la ka sngi. Ka daw namar nga kwah ngan ïaid ïa ka jingmap ka jong U Blei. Nga tip ba ngam janai. Nga tip ba ngi don shibun kiei kiei kiba ngi pynsngewsih. Ba ngi donkam ïa ka jingmap jong U Blei. Na kata ka daw namar nga tip ba ngam da biang ïa lade, nga hap ban map ïa ki briew baroh, wat kiba leh sniew ïa ka jingim jong nga. Te ka jingbym map ka dei kawei na ki maw jingthut ban buh mynta jong ka jingïakren hapdeng U Blei bad u briew. Namar lada u briew um lah ban map, un ym lah ei ruh ban ïohsngew ei ei na U Blei. U Mynsiem jong U Blei u sngewsih, u kynriah lada phim map. Ïa ka jingbymap ka dei kaba sniew katta katta. Ban shu pyni phi na ka Testament kaba rim khyndiat ïa kane ka jingbymap. Phi ïohi ïa u Saul, balei U Blei u khlem map sha u Saul? Wat la u pan map. Ka daw ka dei ba u Saul u khlem map ïa u David. U wad beit ban pynïap. U kwah beit ban pynduh ïa u. Wat lada u bakla u pan map, nga khlem ïohi ba U Blei u map. Namar ka don kane ka nongrim ba lada phim lah ban map ïa kiwei, kumno un map ïa phi? Hynrei phi ïohi balei U Blei u map ïa u David haba u leh pop? Namar u David u map ïa u Saul da ka dohnud. Ha ka por kaba u David u ïoh wat ban pynïap ïa u hapoh ka krem, ha ki jaka kiba bun, u khlem treh ban ktah kti ïa u ba la sngewthuh jong u. U don ka dohnud kaba map ïa u Saul, u nongshun uba khmat tam jong u. Na kata ka daw namar ba u lah ban map ïa u Saul, U Blei u map ïa u David haba u pan map ïa ka pop jong u. Ka dei ka nongrim kaba nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane namar ka donkam palat ha kine ki sngi. Don ki briew kiba kwah ba U Blei un map ïa ki, hynrei kim treh pat ban map ïa kiwei. Wat la ïaid kumta bad U Blei. Wat la ïaid kum kata ka jinglong jingïap. Kata ka dei kaba sniew, kaba bakla, kaba pynpoi ïa phi. Ym dei tang ba phin ym ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, kan pynduh wat ïa ka bneng syndon. Namar ngam ngeit ban don u briew ba lah ban leit sha bneng khlem da ïoh map. Bad lada ngi khlem map, kumno ngin poi bneng? Don ki briew kiba ïathuh sah haduh ban da ïap. Bad ynda rah ïa ka met jong ki ha ka synduk, ngi ïaroh ïa ki ba ki leit sha U Trai. Nga te ngam treh ban ong kumta. Namar nga sngewthuh beit, baroh kaba ngi long kumne, kaba ngi long mynta ka dei ba U Blei u la map ha U Jisu Khrist ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. Bad u kwah ïa ngi ba ngin ïaid da ka jingmap ïa U Trai. Te haba nga kren ïa ka sur ka jong U Blei, lada U Blei u khlem map, phin ym ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Duwai ba U Blei un ïarap ïa phi ba phi lah ban ïaid ka jingim kaba kloi ban map ïa ki briew baroh. Nga da kwah ïa kata ba kan rung sha ka jingim jong phi jong nga. Katba lah, ngam kren kop nangne, tang ba kat kaba nga sngewthuh, kaei kaba nga shem ha ka jinglong mynsiem jong nga, nga sngewthuh ba ka jingmap ka dei ka jingai na U Blei. Ka dei ka jinglah kaba wan na U Blei. Ngin duwai ba U Blei un ai bor ïa phi baroh ba ïohsngew, ba phin ym ïaid sah ha ka jingbymap, hynrei ba phin ïaid ha ka jingmap ïa ka jong U Trai. Nga la ju kren ïa kane bun bun sien. Balei ba U Jisu hadien ba la sahnarphna ïa u, u pyrta ïa ka ktien kaba ong, Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. U Stephen ruh shuwa ïa kaba un ïap ha ka jingshah lynti, u ong, Ko Pa, wat thew ïa ka jingïap jong ki. Wat map ïa kine ki, map ïa kine ki briew kiba shakri ïa U Blei, ki kloi ban map ïa ki briew. Phi tip ka daw ka dei balei? Namar lada ngim map, ngin ym poi sha bneng. Jisu u hap ban map ïa ki briew baroh ba sahnarphna ïa u, kiba kren beiñ, kiba bynti ïa u, kiba die ïa u, kiba leh ka jait ka jait. U map ïa ki. Balei? Namar u kwah ïa ka jingmihpat. U kwah ban long U Trai ba ka long. Duwai ba kane ka jingkren jong nga kan ïarap ïa ka jingim jong phi. Ngin ïa peit ïa kawei ka point kumba shu minit ïa. Bad kata ka dei ngan pyni ïa phi kawei ka sub point na kane ka por. Kaei kaba pynsangeh ïa ka sur ka jong U Blei? Kaba pynsangeh ïa ka sur ka jong U Blei ka dei ka jingbymtreh ban shahshkor. Ka jingbymtreh ban shahshkor. Phi, U Blei uba ïai kren, dei uba ïai kren, uba sngewtynnat ban kren. Hynrei ka jingbymtreh ban shahshkor ka pynsangeh ïa ka sur ka jong U Blei na ka jingim jong phi. Nga ïohi ba ka jingbymtreh ban shahshkor, ai phin ïoh jingshai ïa kane. Balei u briew um treh ban shahshkor haba U Blei u kren? Lada ngan buh beit ïa ka point kaba kham eh ka dei ka jingsarong. Ynda haba ka dohnud jong u briew ka sarong, phin ïohi ka jingsarong ka dei ka nongshun ïa uto u briew. Ka dei kaba pynwit palat ïa U Blei. Kat haduh ba nga shait sngew lyngngoh ïa kane kaba ong U Blei ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 138, na ka dkhot kaba 6, u ong, naba la U Trai uba hajrong, pynban u khmih ïa uba rangli. Hynrei ïa uba sarong u ithuh na sha jngai. Hynrei ïa u briew uba sarong u la dep ïohi lypa na jngai. U ithuh ïa uba sarong. Nga ïohi ïa kane ka dkhot ba lada u briew u don shisha ka dohnud kaba sarong, ka don ka jingïa jngai beit bad U Blei. U Blei um lah ban ïaid lang bad u briew uba sarong. Phi i, lada ka dohnud jong u briew uba sarong, ka kylla eh ka dohnud. Bad um lah ïa u ban sngewthuh lada U Blei u kren. Namar ka Baibl ka ong, hynrei ïa uba sarong U Blei u la ïohi lypa na sha jngai. Te lada sha jngai, un ym treh ban kren. Katba ka nang, ynda phi la jngai phi shait sngewthuh, ynda phi ïeng jngai na ki briew ki jong phi, ynda phi ïakren phim sngewthuh. Ynda la nang jngai lei lei, lada phi shu ïohsngew ka jingsawa tangba phim tip ïa kaei u kren. Te lada ka jingsarong ka ïoh jaka, phin ïohi U Blei um ju lah ban kren sha uto u briew uba sarong. Ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Phi i, ynda phi pule na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 50. Sngap ngan pule ïa kane ka dkhot. Ka dei kaba sngewtynnat kane ka dkhot, ka ong kumne. Ka lynnong kaba 50 Isaïah, ka dkhot kaba 4. U Trai U Blei u la ai ha nga ïa u thylliej jong kiba shah hikai, ba ngan tip kumno ban shan da ka ktien ïa uta uba thait. U pynkyndit man la ka step bad u pynkyndit ïa ka shkor jong nga ban sngap kum uba shah hikai. U Trai U Blei u plie ka shkor jong nga, te ngam shym, mo, ngam shym leh kiad lane nga khlem ïaleh pyrshah. Lymne phai dien noh. Nga la pynshah ïa ka jinglong, ïa la ka ingdong ha ki nongsympat, bad ïa ki ngap ha kiba phut ïa u shñiuh. Ngam shym la buhrieh ïa la ki khmat na ka jinglehrain bad na ka jingpynthiew. Kane ka kren shaphang ka jingshah ïaleh pyrshah ha ki briew. Ba u khlem phai ktien, sngap beit. Hynrei da phi pule ïa kane ka dkhot naduh kaba 4, U Blei u ong hangne, u ong hangne u Isaïah, U Trai U Blei u la ai ha nga ïa u thylliej jong kiba shah hikai. Nga shait pyrkhat bha ïa kane ka dkhot. Lada ka dei ba phin don u thylliej lane ka jinglah ban kren, ba phin long ka jingkyrkhu sha ki briew, phin ym lah ban kren sha kiwei, ban hikai ïa kiwei, lada phi khlem shah hikai ïa lade. Te ka daw u ong, U Trai U Blei u ai ha nga ïa u thylliej jong kiba shah hikai. Kane ka ktien shah hikai Ngan pule shuh shuh ïa kane. Ka ong, u pynkyndit ïa ki shkor jong nga ban sngap kum kiba shai hikai. Phi, kane ka dei, nga buh ka point dei ka long, balei ngim ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, kaei kaba pynsangeh ïa ka sur jong U Blei, ka dei ka jingbym treh ban shah shkor. Phi ïohi kane ka dkhot ka ong, U Trai U Blei u ai ïa nga ïa u thylliej jong kiba shai hikai. Kane ka ktien shai hikai, shai hikai, shai hikai. Phi, ka dei ka jinglong ka jong u briew uba sngewtynnat ban shai hikai, ka jingsngewtynnat ban shah shkor. Na kata ka daw nga kren ïa kane ka jingshah shkor. Phi, kane ka kren shaphang u briew uba don ka dohnud kaba sngewrit, uba ka jingsarong kam ïoh jaka ha ka jingim jong u. Phi, phin lap ki briew kim ju lah ban roi, ka dei tang kane ba kim ju treh ban learn, kaba ong noh da ka ktien nongwei. Ngim ju shai hikai de. Ngim treh ruh ban shai hikai ban ïoh jinghikai. Namar kawei kaba ka dei ka jingsarong, ba lada phi sarong, phin ym ïoh ïa ka jinghikai wat na U Mynsiem jong U Blei. Un ym kren sha phi. Un ym kren. Ngan pyni ïa phi ba haba u Abraham u khlem pynshah shkor ïa U Blei, hadien ba U Blei u kren ïa u, phi kynmaw ïa kato ka lynnong. Ka kitab Genesis lynnong ba 16. Pule namar ka la slem ka por, dkhot ba 15 ka ong kumne. Ka Hagar ka la kha ïa u khun ïa u Abram. Bad u Abram u la khot kyrteng u Ishmael, u khun jong u, ïa uba la lah kha ka Hagar. Bad u Abram u la long 86 snem mynba ka Hagar ka la kha ïa u Ishmael ha u Abram. Kane ka dei ka jingjia kaba nga la ju kren, hynrei nga shu pynkynmaw ba u Abram u shah shkor ïa ka sur ka jong ka tnga jong u, u khlem shah shkor ïa ka sur ka jong u. Bad haba u ïoh ïa u Ishmael, u dap 86 snem. Phi pule ïa ka lynnong kaba bud jong ka lynnong kaba 16, phi poi sha ka lynnong kaba 17, tang ha ka dkhot kaba nyngkong kaba continue. Ka ong, u Abram u la long 99 snem. Bad U Trai u la paw u Abram, u la ong, nga long U Blei ba don bor baroh. Ïaid ha khmat jong nga, bad to long ba janai. Phi ïohi kumba 13 snem u Abraham u khlem ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, namar u khlem shah shkor ïa ka jingkren ka jong U Blei. U shah shkor ïa ka jingkren ka jong ka Sarah. Phi, ka jingbym shah shkor ka pynsangeh ïa ka sur jong U Blei. Ka hap ha ka kyrdan jong ka jingsarong. Phi kynmaw ha ka por ka jong u Eli Lyngdoh. Phi pule ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3. Hadien ba la wanrah u Samuel khyllung khynnah hapoh ka temple. Phi kynmaw ba ka Baibl ka da kren shai, ka ong kumno, ka ktien U Trai ka long kaba kordor ha kito ki sngi. Ym don jingphohsniew ne jingithuhpaw, U Blei u kren. Lehse ka wan biang sha juh, ynda ba ka ïing jong u Eli ka leh pop, U Blei u khlem kren. Bad u Eli Lyngdoh u khlem ïohsngew shuh ïa ka sur jong U Blei. U don ha ka temple, u sumar ïa ka sniew jutang, u leh ïa ka kam lyngdoh. Tang ba um dei uba ïohsngew shuh ïa ka sur jong U Blei. Bad U Blei u kren dei ha u khynnah rit. Phi ïohi, ynda ba U Blei u kren wat lada u Samuel um sngewthuh, U Blei u ïai kren shi u ïai kren. Namar U Blei u kren sha ki briew kiba shah shkor ïa ka sur ka jong u. Nga kwah ba phin ïoh ïa kane shuwa ba ngan pynkut. Phi pule na ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21. Na ka dkhot kaba nyngkong phi ïohi ba Baibl ka ong, u Soitan u ïeng ïaleh ïa ki Israel bad u pynkhih ïa u David ban ñiew ïa ka jaitbynriew Israel. Kaba mut ka jingsarong. Blei u kren lyngba u Joab ba ym dei ban ñiew, hynrei u khlem pynshah shkor. Ka wan ka jingsngewlah, ka wan ka jingsarong ha u David. Bad ka jingsarong ka don ka consequences, ka don ka jingpynshitom. Bad phi ïohi ynda ba u sarong, Ynda haba ka wan ka jingïap, Blei sa ka waitlam ban bam ïa ka Jerusalem. Phi kynmaw, ynda u David u la pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, U Blei ynda u kren ban ai jingmut ïa u David, un leh kumno ban weng noh ïa kane ka jingïap na ka jaitbynriew. Phi kynmaw, u kren U Blei sha u angel, u angel u kren sha u prophet, bad u prophet u kren sha u David. Nga pyrkhat balei U Blei um kren beit sha u David. Kawei ka daw, U Blei um nym lah ban kren ïa u briew uba sarong. Nga ngeit ba kane ka ktien kan ïarap. Sa pule ma phi naduh ka dkhot kaba 18 jong ka kitab Chronicle kaba nyngkong, na ka lynnong kaba 2. Phin sa ïohi ba U Blei u kren sha u angel, u angel sha u prophet, bad u prophet sha u David. Nga ïohi ba kane ka frequency, kane ka jingïakren ka khlem long shuh direct na U Blei sha u David. U Blei u kren lyngba u angel, na u angel u kren sha u prophet, na u prophet u kren sha u David. Nga shait pule kane, nga shait pyrkhat balei Trai mem kren beit ïa u David. Un leit ban ai ka jingkñia jong ka jingpynïasoh. Balei mem kren sha u angel, ba balei u angel u hap ban kren sha u prophet. Pyrshang ba sala ba ka pop kaba u Soitan u thep ha u David ka dei pop jong ka jingsarong. U Blei um lah ban ïakren direct. Ka communication, ka jingïakren, ka sangeh noh haba ka don ka jingsarong hapdeng. Na kata ka daw, to ngin ïoh jinghikai na kane ka jingkren ba kren, ba phin lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Pan map ïa ka pop pynbeit na ka jong ka jingim. Wat buhnud ïa ki briew, map ïa ki briew baroh. Bad wat leit ïaid ha ka jaka kaba mynsiem. Wat ïaid ka jingim kaba sarong. Shah shkor. Phin ïohi ka jingim jong phi. Phin ïohi ka sur jong U Blei kan saw ha ka jingim jong phi. Ko Pa, ha kane ka step, A Blei, nga ainguh ïa Me ba nga lah ban wanrah ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Bad nga da ngeit, A Blei, men pynlong ïa kine kiba shah shkor. Blei, lada ka don ka pop, ngi don ka snam ka jong U Jisu ban pop. Bad ba ngi don, Trai, lada ka don, ko Pa, ka jingbymap, nga duwai ïa ka jingïeit ka jong Me kan ïoh jaka ha ka jingim jong ki. Da U Mynsiem Bakhuid ba men ktah ba kin lah ban ïa map iwei ïa iwei. Lada ngi ïaid ha ka jaka jong ka jingsarong, pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ban ïaid da ka lynti jong ka jingsarong. Ba ngin ïohi ba men lah ban kren sha ka jingim. Trai, nga sngewnguh, nga ngeit me ïohsngew ïa kane ka jingduwai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.